kene ke video pila ban yo I ke jing ya kun hap deng ke pukni ban ubsen. Ke pukni ke yelek ban kendrup ya ke kli ubsen. Nrai ke men ubsen pade. Kalak ban kelan ya ke pukni ha kenu ke por. Namar ke buj bari ubsen ha ba uya kun met ki wei de kimrat ke de da ke ba usyu kelan ya lade. Ha ke met jong kimrat. Bat udah kelan pas bak haduk ba kimrat kisyu. Bat tangkat tu kat 6 minit kiyap opno namar bakim la ring mensim syu nrai ka pukni ru ka don ka bors ngutu aka bat ka tip syai kedar bakan nomla ban yale ban ubsen hamadan kumta ka pendan kam ya ka buj bari jengka da ka ba ka syupen kala ya ka rukom ya kun jengka da ka barong ya ubsen syasun hasun pat ubsen umla setiaban kersian ya ke met jeng u bat uduk no ya ke balance ke pukni ke her kam shalor bat ke sapen hap ya ubsen nasun cepo bat day keneken ke bapenyap ya ubsen haba ke pukni ke la job ya ubsen ke let pai ya ke skum jengka da ke jingkemen bat ke sabesa ya ki kun jengka da ke dok ubsen hadin ke jingjab thma jengka ka pukni ka nang yok bor syu namar ba ka yok sibun ka protein na ka dok sen ubsen hangne uthau ya usoitan bat ka pukni pat ka thau ya ki breu ki baya kendu ya ki jing ki baharu kom ha ka jing jengki nrai ki batep bat ki bakan mau pat banra ya ki jing bat ki jing yele jengki sya jerong sya ublei Leng ba ki jing duai. Kaktin ublay na du basdang haka kitab Genesis. Kaya tu yangi ba ubsen ubaday usoitan upenjat ya ka ying kasem jang u Adam bat ka im. Bat haswa bakin siya pensyoy ha ubsen. Kaladon ka jing suk bat kilaya im suk hapo ka kper eden. Kidan ru ka jing yaday ka bajan bat ublay. Nrai hadin bakila ngop hakijing pensyo jeng usoitan da ka babam ya uso adong ka pop kalayo bandrung bat kila du no ya ka jingsum bat kane ka pop kala sensyar haki bat ka pop banengkong ka bami nang ta ka day ka pop ya kedokti bat ka pop ya keno iwe pat u Adam ula keno nengkong ya ublay baka breu ka ba ulabu na kabenta jeng u kala ay u banbam ya uta uso hood ulak kedaw kti ya ka imro kumju bat hadin kata kami sa kapop bisni kabala pelong ya ukan ban penyap ya la upara jeng u abel nadu ka kitab Genesis bat haduk menta usoitan udang yai tray ya ki juk ki kam ben penkelam ya ki ying ki sem jong ki banget namar ba usoitan utip baka por jong u ban tray hang ne haperthai kalong lengkot pilak benlap ya kene naga kitab jing penpau kalau nong ka bakhat ar bat ka dekot ka bakhat ar ha ka sisni da ki spa ngut ki breu ki pha banduai na ka benta ka long ying long sem jong ki namar baki ya kendu ya kejing ya pat ya pra kidan ki ba pha duai nak benta ki khun jengki ki ba yat mon bat ki ba immon kidan ki ba pha duai nak benta ulok jengki kidan ki ba pha duai nak benta ka lok jengki kane kejing ya pat ying ka trei solan sar ha ka perthai barok kowe naduk ki ying jengki pastor haduk ki ying jengki riu pat ba usoitan utrei na pang lada uyoklan ban penkelam ya ki ying ya ki rempai kristan ya ki rempai jong ki bangen namar sisen baka rempai ying ka jot kapra ka imlang sa langru ka pat kapra bat wat ki balangru ki ring telot ring swaino kane ka jing ya pat ying kala pelong ya ki breu banduk jingkermen ban no mensim ban snow jinjar ban snow kurslai bat day kane ka bapelong yaki ban yo ya ka jingpang mensim ka record jang kinong wat jingtip ka yathu yangi
ban reu pau persen na ki pat ban reu hakane ka perthai ki don ya kane ka jing sitom depression kiyo ya kane ka jing pang depression om tang na ka jing ya pat ying pat sem nrei na ka jing bom yo kam yo jam na ki jing smolong marway bat na ki jing ki baper ki bakia kendo haka jing im ka jongki bat ki babun ki yala ya ki ne ki thama jongki marway ki don ki balak ran ban ya share ya ki jing jongki ki bakia kendo sya ki parolok jongki ki bakila ban shania ka don ro kapor haba ki jing ban kia ki jing ya syam jong ka jing im ka pelong ya ki brew ban nampoy kan mau ban duai bat ro teng ro kim snow mentoy ban duai namar ba ublay la se ki perkat ba unam yo snow setia ya ki jing duai ki jongki hendrai ka dan ka kubor ka babana ublay bat kata kalong ba ublay udah keren syakdar ba un yarap bat ba un jubab yangi ladangi khot ya u pila ban pule na ka kitab jong u Jeremiah kalanong ka balay pulay ka dekhot ka balay ka baong kumne khot yanga bat ngan jubab ya pi bat ngan pen ya pi ya ki bakrao ki bakrao kila bandong ba ublay un pen kala bat un pen hapat ya ka ying ka sem ka jong pi un iPad ya ka jingkerman na ka jing im ka jong pi bat un le ka kamba na ka benta jong pi kumta wat ya la iki jing jong pi marway ra iki syanang sejrong sya ublay haki jing duai namar ka don ka bor haki jing duai bat usaitan ukhnyo habangi khot ya ka kerteng u Jesu namar ka don ka bor haka kerteng ka jong u lada phi snow si bat khuslai ya ki jing bom ya snow thu jing mot jong pi sing si sem ra ya ki sya ublay langba ki jing duai bread lut ya ki jingket bakia jong pi barok sya Jesu bat bread ya la de haki ti jong u bat ya ki ying ka sem jong pi ru kumjo namar ba om dan kano ka bomla bat ublay o ya ro ya utrai ka tin ka jong ublay ka ya thu ha ulukas kalanong ka banengkong ka dekhot ka balay punyo ka baong ba om dan kano ka bomla bat ublay syania ya kata pin sayo iya ka jingkala